Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Ka Voice of the People Party VPP hakasni palai kalami sya surok rengkat ki spangut kinong Kyrshan banyatur paidbah sya meglaya Secretariat na kabenta ban penbo ya ka sokar jela bakan shimkiai ki shpautli ki mat ka ba ka ong baki de ki isu paidbah wala ka jingmi ki Bri U ka long ka babon henrei kamshim lakot pat ya ka jingkam jong ka VPP hakatayo balala boong ba palat shilangut ki Bri U kini shimbenta hakani ka jingyat paidbah kaba lengok ru kalong babon na kinong shimbenta kimshim dan jingtip setia ki kita kishpaut likimat akani ka jingyat paidbah ngilaya kren bat katukan ni kinong shimbenta bat kli ki jingkli naka ka daw baka VPP kayak hi mentakasni parabo ini kidak jingkli wala katukan ni kilala ban jubab malumala nrei ki babon ki shem jing ban batai ya kadaw ni jingkmu jong kani ka jingaki lani tip ya kita ki jingrawa jong ka VPP katkum ka VPP kani ka jingyat paidbah kadai ka balap penlong bandawa ban pentrekam ya ka lompom deng project rengkat ban pelat ya ka white paper ka jing penlong ya ka exam thongkam da ka kenhon balai lut baju lek lengba ki DSC MPSC bat ki wei ki agency thongkam ka jingyada ka baklan ya ka hok ki trai retry muluk thau an ban tek kendon ya ka jing kri snong bat itu ya ka jing dan pat ki trai muluk ai beng ya ka hok ki nong shong dukan madan itu ya ki kli nong senshar snong bat ki dorbar jong ki perking ya ki karkhana ko bat do bilat yada ya ki wa penkut ya ka jing ti siap bat mau pathar bat ka jing bret ki jabo sya ki telong bat ka jing le teng pyrshah ya ka jing ti do yang bi ai khai bat ki syndicate ki ba kenok don kti wala kini ki de ki mat bapenlong ya kani ka jingyat paidbah ki babon kinong Kyrshan balai kren imshim lala ban batai ki kani ka jingyak hi kalawan jiaru tang lai tayo shwa hashwa ka dorbar senrai jong ka ying dorbar thau an ka jella ka ban long hak sau trik jong u nailat hadu arfu pratrik jong nailat aka bakal yang pyrshah kan yo ekalat ban kren ni kini ki isu lengba ka jingyat tai jingbo jingkli ber ki motion hapo ka ying dorbar Shwa kani ka jingyat paidbah menterang ba kondat ki sangma ulabu jingkli ya ka jingdan kam ban hap mi yakhi sasurok haba ka dorbar senrai jang ka yeng dorbar thau an kan salong chen ulaban jo baka sarkar ka long ka bakloy ban yakren bat ong baka yeng dorbar thau an ka dekren san sen sha paidbah yakinomi hikmat paidbah bakin yakren yakum kini kimat ka basamut ka long bau MDC ka VPP bat executive member ubak polls aklet haka simpalai ulai lampat ba ban perta slogan down down ya borok kiseng san perthai tentup ya ka NPP BJP UDP bat HSPDP henrei haka jing shong shit lakan thop lang ya ka VPP ka party ka bau mikmat